Kani gari ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phi merinong bunti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jang ka kubor mentak step. Pulia Perdana Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya ka sharp ka phang pedeng bak website jang ka G2 presidency jang ka India. Ai khusnam ka presiden jang kari ka Draupadi Murmu shakin nos berkiwe kinong sumar nong pang ha ka jingilang ka balapan nong Rashtrapati Bhavan. Lapan kot noi ka shat nong krem hasmit min ka sngi ta ka jingi phui phing ka bakrao. Ki khobor ki babnya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula Pulia Perdana ka sharp ka phang padeng bat ka website jang ka G2 presidency ka India link ba ka video conference min ka sngi. Ka sharp ka phang padeng ba ka website ka nong ka jing pasat jing mut ya ka culture jang ka India sa ka perthai halor ki matrekam ki pakongsan. Kani ka long ka jingjan jong ka India haswa bakan shimti ya ka G20 presidency na do ka shitarik jong panay uban-uban. Kadiru ka kabuksiar na kabanta ka India banyo no senyang halor ki matrekam ki badan kamban ki bakta ya ka perthai salansar. Ha ka G20 presidency ka India kan yo ban penlong ya kumba ars patli ki darbar halai fu artli ki matrekam ki ba pher ya ka ba an sa penlong ha ki jaka ki ba pher ha ka lengkari. Ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu ka sngi kala ai ya ka khusnam bala tip kum ka Florence Nightingale Award 8000 arhuai shikin nos ha Rashtrapati Bhavan. Ya ka te ka khusnam na ju ai shikin nos ba kiwe nong sumar nong pang na ka banta ka kam shakri ka bajanai ka ba kinos nyang ha ka imlang salang. Laseng nong rim ya ka Florence Nightingale Award haus nem ka khnais ba nyofulai da ka tanat sorkar pedeng ka ba khami ya ka kot ka khia ha ka te ka por. Menteri ke tenar PHE jang sarkar Meghalaya bare nek ten lingdo tongkhar ula pentip ba ki than ki bahap apo jang ka maulai mauyong rim mauyong japung maulai thlong bat katu kani ki benta jang ka maulai nongkwar kin sa yo ya ka di lingba ka JJM wat lakini ki than kim hap hapo jong ka GSWSS phase 3 ka state level scheme sanctioning committee SLSSC kala kubur ban penbiang ya ka jing sam bam di shakite ki jaka hapo jong ka scheme JJM ka scheme Jal Jeevan Mission JJM ka di ka scheme jong ka sarkar India ban penbiang ya ka bam di hakithan nong kendong. Ulat juga jala Meghalaya ubadairu ulat juga jala Arunachal Pradesh Brigadier Blashong Thaj Dr. BD Mishra min ka si ula ai ya ka jingro ya ka kamshakri bala ai de ka kanhuan Bharat Scouts and Guides sakal lingri India nando bala sing ya ka nyopu arsne munchwa ula ai ka jing khublei ka bakar pang ya ka te ka kanhuan ha ka lingku snem ka bah nyopu lai jongka bat ka ting khoru bar ka jing ekmen Jubilee siar jonga Meghalaya Bharat Scouts and Guides. Ya ka program ka bakarpang na panong ha ka headquarter jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides ha Shillong. San pangwat ki kina Scouts and Guides kila yo pedang ya ka Governors Award menta ka kanti. Ular ula kantu ki nong yo khusnam bakin yai biteng ya ka kam shakri ka babha ka jongki kanang bante ya ka laway ka bapranay. Daka jing thamun penne pensa ikikan bat dawai bat ban beteng ya kerukom sumar umen barim karib hoy Traditional Healer Association kala penlong ya ka jingilang ka bakarpang ha community hall pahams in dangshen menyo emir jingmut lang halor kila trekam ban penne pensa ikikan bat dawai bat ikirukom sumar jingpang bala bodo umen barim bat kumnuan penroy ikikan bat ki bami hagi klau ki badan harib hoy district. Ba Yasper di mani ubade u presiden jong ka seng ula pentim ba shen ante no ya ka klinik ni ka jaka ajing sumar de kidawai kin bat ha paham sim ya ka klinik la kershan pisa da ka BRDC ha po jong ka tanat planning ka sarkar Meghalaya ha ka jing sep bala khen antat pralak Menteri kanong po ba Miral Bonds ula ai ka jing kershan jong ui ka seng ka bu skudon kaman penne pensa bat penroy ya kiken bat dawai bat ya ka sap ai dawai jong umen barim. Lalaki le kemen ka shat nong krem hasmit ka badai ka pedeng ban penpau perthai ka kolshor jong krilom Khasi. Kale nyam le rukom ka balane san ngilin ter ha ka pomblang nong krem la jutip kum ka shat nong krem. Menteri Rang Ba ka Meghalaya Konrad Sangma min ka si ula don lang ha ka te ka jing lekmen ba ula ai ru shiklur tingka haus im ka hima khairem upa im balajit sings im. Ka sarkar kelamang arkelur tingka na ka benta ka darbar hima khairem kerpang na ka benta ka shat nong krem ba ka jing penbit penbiang ki wei ki jinon kam ha saudong jong ka yingsa.
Kasat nong krem kade kita masale kemen ka baju penong sisin sisnem ha ka por senrai ha ka baju penong ika ngo ka demble bandap ban biang khon hajar ban sinsyar ka sukasan ba ka bha ka miat ya baro la penkut ya kasat nong krem da ka jing shimenta ka bashirhem jeng ki babun ha ka jing ipu iping ka bakrau kane ka khubor ka wan spin ka All India Radio Shillong unong thokot bala pau khmat ubadairu unong thok poetry ubakan pham sing nongri ula shajet banyo pediang ya ka Sparrow R Thiagarajan Literary Award R1000 R4R menta usnem ubakan pham sing nongri udai ubalong try na sora baru pau kum unong thokot unong thok poetry bat kum juru kum u translator kijing thok ki ba ula penni ki dei ha ka tien Khasi but English udai ru nong thokot uban ningkong na pring ki Khasi ha ka baya ki kot jung u lapan mi da ka Penguin HarperCollins bat ka Oxford University Press ki kot ki ba ula dep tho tat haduk mentai ki kintup ya shpotli ki kot Khasi khat artli ha ka English bat ki translation ki ba bon ya ki poetry bat ki jingi thuk khana lingkot ha ka tien Khasi but English ubakan pham sing nong kunri ula ya padang shibun tri ki khusnam na ka banta ki jing tho ki jung u kidun sa armu kinong thok poetry ha kaktian Tamil ki banyo pediang ya kate kenjuk ka khusnam bar kita ki kentop ya u pan mugali bat VN Surya lengkap ubak nong geni ka anju basumatri ka badai ka nong thok poetry ha kaktian Bodo kanyo pediang ya kenjuk ka khusnam ha ka thop other language category kabam huro unai kan saja menta kasngi ka pratri unai wing ha ka ba an sala banyo I na barok ki benta jongkari kani kan long ka bam hro ka ba khaddo jong banai ha uni usnem ya kani ka bam hro la banyo in North but Central America na Asia Australia Pacific Island ki benta ka South America ka St Thomas Higher Secondary School Mairang menin kasi kalapan hapardano e ka jingle kemen Jubilee siar ka jongka haga ba ai jingkran kum kongsan u menteri orang ba ka jela konat sangma u ong ba ka shong school ka de ka thamai ban kan tiu ki emlang salang ba ka jela ka ya khun man yo a ya ka ba bhatam e ha ka ni ka liang ya ka ni ka jing ang la ban pen urlong la dangi pen biang ya ka shong school ka ba paka na ka ban ta ki khinna ula ban rap shushu da ka ba ong ba ki don chibun ki ding pengkyang ha ka ba dei ba ka jing kan tiu ka puli dangli bat ban shimpor khindiat ban pen thamai bat pen bet ya ki jing klot ki babun am tang hi ki chaka sor nrei haman la ka district ka subdivision bat ki block ki babun ha ki than nong kan nong jong ka jela Meghalaya menteri orang bau ong ba amdan ke ka ba amla ban pen urlong ladangi mon ban ban shat ila ki jingmu jiperkhat ba ka donot ha ka jaka ka badai ba ladangi trading e ban play ya kila trekam ki bajanai haga North East Olympic Games R1000 R4R ka Manipur kala job da lai goal la not ya ka Assam ba ka Nagaland kala pendiam ya ka Arunachal Pradesh R la not ha ka jing kun football ha ka group 1 ba ka group 2 ha maran pulu menin ka sngi ha ka wi pa ka jing kun football ka Meghalaya kala pendiam ya ka Sikkim Hnriu la ka wei ha ka group 2 ka jing kun ka peningkong e menin ka step hamaran pulu kala long ha ka Manipur ba ka Assam bat la pedang sobhai kinoi lekai do commissioner ba secretary sha ka sarkar Meghalaya Dr Vijay Kumar IAS rangap bu director jong ka sports but youth affairs u Shivansh Avasthi IAS ye ka gol ka peningkong na ka banta ka Manipur la yo thep da u Segong Mang Dongel ha kya minute ki bakhat do jong ka kala step ha ka kala met u how Colin kip gen u la thep sashi gol ha ka minute ka bandru phunriu bala pen scam sho ka jingjap na ka banta ka Manipur da ka gol ka bala wan biang na ka kajat jong Dongel ha ka minute ka bahnya pusaw ha ka jing khona pedeng ka Nagaland ba ka Arunachal Pradesh u pursuni u la thep ya ka gol ka beningkong ha ka minute ka bakhat riu jong ka kala step but ka gol ka ba ar ka lawan na uthulun so yim chunga ha ka minute ka ba san phuai ka jing khona ta kasi kalong ka under 17 football hapa dengki kintai haka ba ka Manipur ka nile kai persha ka Assam haka por khatwe bijim step haka group 1 bar ka Meghalaya ka nikun persha ka Mizoram haka group 2 haka por lai shiteng janmen katu ka ni ka khubor ka lakot pa ka lawan shpi na ka All India Radio Shillong